U President ka Voice of the People's Party, VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la maham ïa ki paidbah ba ki dei ban long kiba phikir mynta na ki myrsiang bad ki suri kup snieh langbrot kiba don hapdeng ki nongshong shnong. Ha ka video kaba la pyllait ha kaba 46 second ha social media, u Bah Ardent u la kyntu ïa ki paidbah ban long kiba husiar na ki myrsiang bad ki suri kup snieh langbrot. Namar lada ki shida kin ngat ha ki jingriam jong ki bad kin sa ïap. Husiar, paidbah, husiar. Ki la don shibun ki myrsiang bad ki suri kup snieh langbrot kiba la don hapdeng u paidbah naduh mynta. Lada phi shida, phin ngat ha ki jingriam ki jong ki bad phin ïap. Beware and be careful. There are too many foxes and wolves in sheep clothing within the population now. If you are too simple, you will fall into their traps and you will surely die. Thank you.